Na rympei u Ñiewskum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Ñiewtrep. Nga u kpa nga don ka hok. Sto. Na ka bynta ki khun la jong. Na ka bynta ka tnga la jong. Ma nga nga la don la ka family, nga lah ban ïa fight na ka bynta ka family la jong. Na kata ka daw ngam ju shaniah ïa ine ruh. Nga don ka jong ka right, nga don ka jong ka hok ba ngan kren. Na kata ka daw balei phi shah ïalam bakla hano, phi shah ïalam bakla hano. Haba phi bieit hi te ki kumut ki briew, lada ki ïoh khroid string kin khroid beiñ. Phi sam ïa bieit hi te. Trei mun, phi trei ma phi, hane ba ka ong dustur, hane ba kam dei ka jong phi. Phi sam ngeit phi dep kine. Mynta lada ki briew ki kren kumta te nga ai da ka jingthoh kine. Ai da ka jingthoh. Phi ong beit kane kaba nga trei ma nga kam dei ka jong nga. To ai da ka jingthoh phi lada kata ka dustur ka khang, ai da ka jingthoh ne. Ai. Lada ki nud. Te teng teng wat ïa u synsar hane ba, oh, ka sorkar hane ka la ithuh ïa u synsar kum mar rep. Nga ong pan da ka jingthoh phi. Pan da ka jingthoh. Sto. Lada ki pynbieit mano mano ïa phi ban kren ban pynksan ïa kaei kaei bym don nongrim, pan da ka jingthoh khnang ban kham suk. Te da phi ïaid sha ka aiñ ruh phin pyni da kata ka proof kein ba la don hangta. Sto. Te ka mut khnang ba kitu kiba thok ba shukor hi kin dup ngat ha ka ruhnar. Tang kane hi nga lah ban ai jingmut ïa phi ban pyni ïa kata ka nuksa ba phi phin dup long kiba stad bad phin dup long ba shemphang. Khlem ka jingthoh ngin ym lah ban pynksan ïa kaei kaei. Na kata ka daw ka mut kine ki MDC ruh mynta ki pynksan ki pyntieng ba bun balang ne. Ngan ong ïa phi lada ki sngew sait ksan haduh kata ki pynskhem ïa kata ka nongrim. Ai da ka jingthoh phi Bah Deng Dohtdong. Ai phi. Ai da ka jingthoh ïa nga Bah Deng Dohtdong. Nga ruh ngan sa pyni kein ïa phi ba haduh katno ka ksan kata ka nia jong phi. Ngi pynksan na kata ka dustur ba ai jait kmie ei ei na. U snem ba katno? Ha? La thaw ïa kata ka jait kmie, la pynshisha ba kata ka jait kmie. U snem aïu? Ngi bym tip te to pynshai lang kein u snem katno. Kata ka dustur nen sep ïa to synduk. Ngi ki bym nang phareng te ka mut ngin kyrshan ïa phi u nongïalam phareng. Uba kren ka ktien phareng. Thoh hangto hapoh District Council thoh beit da ka ktien phareng. Sa pan jingkyrshan pat de na ngi kiba kren da ka ktien la jong. Kein noh phi. Nai pynksan jubor ïa kaei kaei ka bym lah ban long. Ïa kaba phi nang hap ban ïoh jingkyrshan na u paidbah hi. Phi pyntieng ïa u paidbah. Ha? Sa tang u lun ba nang kyrshan ïa phi. Ko nongïalam ba tad dor. Sa tang u lun hi ba nang kyrshan ïa phi. Hana shong ha ka shuki leh ym ba jop na lade. Ha? Phi pyntieng ïa u paidbah ba bun balang da kata ka jingkren sait ksan ka jong phi. Nalor ba phi nang hap ban ïoh jingkyrshan na u ba bun balang. Khun ka eit ksem ngan ong ïa phi. Khun ka eit tyrkhong. Sma utung. Kata ruh ne ka bieit ba kane ka si. La long palat leh. Da bieit ba bieit. Kiwei ruh empat paw bieit re phi. Hynrei ka jingbieit jong kine ki MDC ba don hapoh ka HADC te ka da paw pleng pleng. Ïa ka jingbieit. Nalor ba ka donkam ka jingkyrshan ki ba bun balang, hana harass ïa ki ba bun balang, hana pyndik ïa ki ba bun balang. Sa peit nangne shakhmat ïa kata ka kam MDC jong phi ruh, ïa kata ka shuki jong phi ruh, lada phi nang ïoh sa shisien pat. Tang kata shu ong, ki paidbah shu ong, bye bye, bye bye, bye bye. Ïeit ïa phi. Ngan klet noh, shano pat ngan leit. Ha kata ka por ka mut, lada phi sait ksan, phi kren ba heh haduh kata ruh, shano phin leit. Shano phin leit. Ki paidbah kin ym kyrshan shuh, tang kata te Sengkara ruh i la hap hi. Sto. Tang kata hi. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, phi da pyndom, ka mut lada phi kren phi te long. Da kren paidbah ka mut ym long. Phi dei tang shakri. Ngi ki paidbah, ngi dei ki kynrad. Da sngewthuh bha ha ka synshar paidbah. Ki paidbah ki dei ki kynrad jong phi. Hynrei phi ki MDC, phi dei tang ki shakri. Hynrei mynta phi leh kynrad kylla ïa u paidbah ba bun balang. Kata ka dei tang ka jingbieit ba khlem jabieng jong phi ki MDC. Tang kata hi. Na kata ka daw myntoi ba ngin nang ïakren. Phi kwah ban pynksan. Nalor ba ka donkam ban kyrshan ïa u paidbah, nalor ka kren beiñ ïa u paidbah, nalor ka harass ïa u paidbah, nalor ka pyntieng pynsmiej ïa u paidbah. Pui, ka ruh bieit. Ban jot ïa lade ruh ka pynsngewthuh. Kata ruh i pynksan jubor ïa kaei kaei ka bym ler khaw. Phi tip ngan ong ïa phi, lada trei da ktah ruh ka khaïi ka pateng, ngan shu ai nuksa ïa phi ki khun ka bri Hynñiewtrep. Lada phi sngewthuh ban ïa die ïa thied ruh nei. Tang shu thnum ki briew ruh phi la mong noh ruh nei. Ka mut nud ba wan shuh hajan jong phi. Na kata ka daw ban long nongïalam lei ka mut phi hap lah ban shah ïa shibun kiei kiei baroh. Na kane ka daw ngan ong ïa phi ban long nongïalam kam long re kaba suk. Kumba long mynta ka mut kine ki nongïalam balang jong ngi, tang balang ne ki nongïalam politics, politician ngan ong kim pat lah shah re. Tang kren kiba bun balang ki nang mong. Te na kata ka daw haba ki mong, shu long beit hangne ki reporter hangne jylla jong ngi ruh ki pat nud de ban leh, ban leh ki jylla. Da dei ba kine ki reporter kiba ki nud, kine ki reporter ka jylla jong ngi ruh, lada ki nud kumba leh sha kiwei kiwei ki jylla, tang kata kine ki politician jong ngi ka mut hangne kim pat leh ha ei ei ruh. Na kata ka daw tang ban kren, teng teng ban kren jingïalang paidbah ruh nang kiew kap kap kap. Kata ni i he kadam. Teng teng u kren lamir i ke ne. Ba teng teng don uwei lei ba nga leit sha Dawki, ka dei ka border Assam, Samrkhi pynban sa u kai ka tu ka video ruh. Kren lamir i ke, kren lamir i ke. Ha? Balei kim long confident, kim long experience ïa ka kam ban shim kum kita ki nongïalam. Kim pat long barabor ba kin long fit ha ka kam. Namar balei? Ba ki dei ki khynnah ryngkoh diengkper. Namar ba barabor hi na kata ka jingleh jingkam ka jong ki, ki dei tang kita ki khynnah kiba la shu ïoh nam ïoh burom jubor da kaba pynksan da kata ka jingleh jingkam jong kata ka society kaba la ïalam bakla ïa kane ka imlang sahlang jong ngi. Long nongïalam seng bhalang. Khlem trei, khlem ktah, khlem da don kata ka practical ka mut, ka don tang kata ka jingpule ba ngi ba la nang la stad, ngi ba khlem, la nang la stad, sa ong kham kam kham jam tang ba shu ïaid, leit dawa pisa nangto, leit dawa pisa nangto, hadien pat de ïoh nam, ïoh burom hana, nalor ka leh be-aiñ, nalor ka ïoh nam, ïoh burom am, ha kaba kut, ngan ong ïa phi, paidbah te leh shu peit beit. Nongïalam seng bhalang, hadien u ïakhun MDC. Kyrchan itei namar balei la ithuh bha, la long popular itei dei ba ïeit ri jait bynriew. Halas na ïalong MDC la sdang pher khyndiat. Da la long MLA lei la ïuh ri ïuh jait bynriew kylla pat. Ha? Kata ka dei ka jinglong jong kine ki nongïalam seng bhalang. Te baroh khoit kine ki MLA nangne ha jylla jong ngi kiba bun hi ba wan na kata ka rukom. Ka dei ka jing, kata ka jingpoi thong lane kata ka jingurlong ka jong ki ka long thik kumba shu ryngkoh diengkper. Khlem da ïaid ti ba dei. Khlem da ïaid kata lynti katkum ka jingleh ka jingkam kaba dei. Da ki lynti bakla suda baroh khoit ba ki im. Te na kata ka daw ka mut kumno ka ngin sngewthuh. U briew uba trei ïa ka kam bad uba im sngi ïa ka kam bylla kam sngi lane kam rep kam riang lane ka kam ba u trei. Te u sngewthuh kham bha em. U briew bym trei bym ktah u riewspah bad u briew ba trei ba ktah u duk. Kata ruh ngim ïa sngewthuh re lano lano ruh ngi pynksan ïa kaei kaei ka bym dei. Te kumno kein ka lah ban bha ka imlang sahlang haba kiba bun balang hi ki pynksan ïa kata ka lynti bym dei. Katba u duna pat ba pynksan ïa ka lynti kaba dei. Te kan don jingmut aïu kata ka imlang sahlang? Hangno kan poi kata ka jingbha? Shano kan wan kata ka roi ka par? Shano kan don kata ka jingkiew ha ka ïoh ka kot? Haba da ka lynti bym dei suda. Khang ki kali wan kit mar kit mata khang dawa pisa, don ki mill ki factory dawa pisa, don kitu ki petrol pump dawa pisa, theh pniang ei. Ha, na ka por sha ka por ïa ja kumta shi kumta. Te u duna ruh la thait. Uba wanrah ïa ka mar ka mata shane u thait ban ïa nia ïa aw bad ki. Namar ba ki dei ki pressure group, ki dei ki seng bhalang. Te halas ka mut u pynkiew beit da ka dor ka mar ka mata. Namar kaba ai hangto la buh jingthoh, kaba ai hangto ïa kitu ki seng bhalang la buh jingthoh, kaba ai kitu ki seng bhalang la buh jingthoh, ai kitu ki seng bhalang la buh jingthoh. Baroh khoit kane ka pisa ba u siew sha kine ki seng bhalang, u pynkiew pat ïa ka mar ka mata. Shah ktah pat ki paidbah ba bun balang. Hynrei kine ki paidbah jong jylla jong ngi pat de kim tip haduh mynta ki pynksan, ki pynksan, pynksan, ki pynksan. Te ynda la kiew ka mar ka mata pat de, u shu ïa ud ni, ni ka shu ba pa shu ni, shu ni, shu ni. Malik pynksan pat ïa kaei kaei ka bym dei. Te mynta ynda la jot ha ïing ha sem, leit bylla u kpa Baroh shi taïew, da leit siew sha ïew, tang shiteng pla ruh ym pat don re, bai bylla sngi ym dap, sa leit dait nud pat de ïa u kpa ki khun. Ba u duna kamai, kwah ïa u tnga uba riewspah, ba treikam sorkar, teng teng leit tuh ïa u tnga ki briew ruh ba i ba u don kata ka kamai kajih kaba biang, u kham riewspah, u don kali, u don jaka puta, leit die ka met la jong, ka leit ïa u tnga ba trei minot ïa ka kam pat. Kata ka dei ka jingleh ka jingkam. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, nang kren shi nang kren, nang kren shi nang kren, nang kren shi nang kren, wat da phi wit ruh ngan ïai kren. Hynrei haduh ba phin da shai ka bor jingmut jingpyrkhat, haduh ba phin da skhem ka nongrim, haduh ba phin da sngewthuh, khnang ba kan duh bha ka imlang ka sahlang ka jong ngi, khnang ban duh kiew irat hi ka jaitbynriew ka ban dang wan. Ka mut katba ki ban dang mih, ngi lei te tang katno, ka mut ngan ong ïa phi ka jinglong tymmen ngi la ïap noh. Hynrei kito ki ban dang kha, hato ki ban dang heh dang san mynta, shaei ka lawei jong ki kan poi? Lada ngi mynta ruh ngim sngewthuh, ngim sngewthuh ïa ka nongrim, ngim sngewthuh ka jong ka nongrim, te kumno ka mut ki briew kin sngewthuh ïa ngi? Na kata ka daw ngan ong ïa phi ba ka jingleh ka jingkam ka jong ngi hi barabor ngi leh ei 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 ban pynjynjar ïa lade. Na kata ka daw ngi dei ban pyrkhat kein, ngi dei ban ïohi jngai kein, ngi dei ban sngewthuh kein.